Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka District Swachh Bharat Mission Gramin East Khasi Hills District hene kasngi ka khan riu tarik nailur arhajar arphaway kala pelat patba ya ka Swachh tahi seva kum shibenta jong ka azadi ka Amrit Mahotsav bahnyo pho sansnem jong ka jingrakhe ya kasngi latlun jong kari ha kasnong latman saw ka baha phapok ka melim si NRD block habakren hakane kasngi ka Deputy Commissioners East Khasi Hills kakong isawanda lalu kalaong baka jingple patba ya ka Swachh tahi seva kalong shibenta kum ka jingpenkre ya ka jingrakhe ya kasngi ka Mahatma Gandhi kabakari baro kawai ka penlong ya ki jingpenkhut ya ka saudong saukun jong kishnong kithaw shu nakaliang ikong lalu ilaong ngiwan khnang hakishnong latman saw ban penlong ya kane ka program ban khot ya ki patba baro ban mi shakman ban yashim menta ban penkhut ya kishnong kithaw menta kamdai shu tang ka kamram jong ka sarkar henry baro ki bayadan bentalang ki dai ban mi shakman no plastic but all parlok baro kinong kana swajong nga kila kren ha kabidei bat kaching mod jong kani ka program balengi penlong ya kani ka swachta hi seva man usnem kamdei ka sien ka beningkong ka bakong san ka bangila yo sngo na iway nong kren ka dei ba ni ong ba ka dei ka sewa ka dei ka service ka dei ka jing shakri bat kani ka mission hi na do kapor ba kisdang ya ka da ka ba niya kular ban ya don bentalang baro ban khot ye ki shnong ki thau ban khot ye ki briu na ki benta ba pher jong ki imlang sa lang ban ya tre lang na ka benta ka khot ka suba kam dei tang ka sarkar kam dei tang ka Shillong Municipal Board kam dei tang ki seng ki ba pher henrei mangi hi marwe shimet le se na do ki khna school ki khna college ki NGO ki groups ki pat ki wei ki nginong no ki nong tre monsul baharu ki badon ka benta ka bakhya pat kumjuru ki borshnong ki seng samla ki seng long kupe bat ki wei ni don hang ni hakasnong latman saw ban sakhi kumbalakren ki nongkren haswa jongai ka jing internet jong kasnong ka jong phi hapdeng kaleer ka bapengat hapdeng ka saudong saukun ka beijir ngam ka internet hadu kata bat ni aingo yu ublei bani la yu biang sasisien ban penlong kum kini ki jengya lang bat kham tama ka ni ka sngi ha ka ba ni kular bat ni kut jengmut bangin ya trei lang na benta ka khot ka suba na ka benta ka di ka bangi ong ka swachhata hi seva ka jingle khot ka badai hi ka jing shakri kanyut lani ka waste kala panlong ka spa waste can be converted into wealth waste can be converted into a resource kanyut ka bangi jupet ka bangi jubret ladangi nang ban tengkai ladangi nang ban perkhat ha ka rukom ka bapher kala panlong ka aka ka bawan rai ka jing seiso min hakani shwaban sedang ka lockdown ngalayo pan lecture nong mau kunro hakaba hangteru wei urangba na ka jadikan nakatuka bitor ke bangi lum mo ula snai iwei duitara dakaba otbha dakaba bo yaki string deki rukom tem bat ula tem jing tem dakata tikalong ka ka ba itna hadu kata ban yo i kata ka innovation ka jing perkhat thmai hakabe dei bat katiar ka babarabor tang shude pendon kam sisien ngila bread no waste can be a resource waste can be wealth but mentang yo iba what ki bilor plastic ru ka ba jelei ka bangi yo i keleng saudong haki wa ki jongi haki saudong ki saukun ki jongi kham tam haki picnic spot ki tourist spot phi don ka wayang ni hajan ngam tip long ni em kumta ka ba ki briu ki jubret pathar ladangi nang pantengkai ladangi perkhat thamai ya kum kituru gila ban pelang shijaka bat pin wandur bat pin mi da kumwei kane ka swachhata hi seva phila tibhi ba house nem arja khat khandai ngila rakhe ya ka lingkhu singkha ka bashis pa sanpho jong ukpa jong kari Mahatma Gandhi but man usnem ha ka artarik jong u benai risau Oktober ni jurakhe kum ka Gandhi Jayanti bat ka sngiru ka ba kaleng saudong kari ngi sutanat ban penlong ki program le khoi ngi kin mau ba u Mahatma Gandhi the father of the nation ushet kren bhash pangajing le khoi ban ngasngo ban ong ru ba hakishnong khasi jantia jongi ru na do men shwangi la don hi
kata ka bangi ong ka cleaning drive ka jing pen coach nong mo ndon bawan ban ndon kam ban wan ban hikai na bar hin rei ngila jule hi kata man usnem ha ka ba ha ka shisngi ngi pakhang snong ngim sha ki briu ban rung ban mi baro naman la ka yeng ki de ban wan mi ban yarap ban pen khot iki saudong sakun jong ka snong ka jong ka long ka ba itnat hadu kata ban yo I ba kadang don hi kum kata ka community participation ka jing trai lang jong baro ka jing no senyang da ka mon sngubha om da ka ba expect la ni ka ba kwa ban yo da ka nong la di da ka pisa kata ka de ka ba koridor hadu kata ha ka dustur jong ki khasi kane ka swachhata hi seva ka pen kan mau yang iba Hoot nila don ya kato kabangi launch hakini kisnem ki baladep kabangi sngo sarong hadu kata nado menshwa nila don ya kato ka TSC program mo ki NBA ki way hakabangi ka jing thunu ka long ban pendo lani ban penja no ban te lakam no ya ka jing let shabar pathar jong ki briu minta hakini kisnem ki baladep ka Meghalaya kala yo ban rakhe lane ban yo ya kata ka recognition kum ka open defecation free state ka bingi ong minta haka jila baro ka wai om don shu ki long yeng ki bam don ki pan khana kam don shu ka jing let shabar pathar kani ka de kata ka ODF ka bangila rakhi ngi smutanat hadu kata lingba commission but lingban ka block office but ki convergence programs ru man ki long yeng ki layo ala ka jong ka pan khana ka fan ka poi pi pentrai kam na ka liang jong ka VWSC ka village water and sanitation committee but ngila ban pentrai kam bhaya kani hinde ka jing kali ka bangabu ka long hato shispa ngila la ni em kumbala ong mene kam don jingmut lada hakishnong ki thau jongi ki jaka yeu ki jongi le se haki national highway jongi ru ngidang yo I baki brio ki ami ki let pathar shani shatai nakata kadaw mentangi ong ODF plus kishnong ki la ne em ban sustain ya kani ki la ne em ban pet balada dang mi yeng thamai ki brio lada kidang mi ngin ong no ki jaka ki babon ki breu ki smutanat panyalang le sekum ki tourist spot ki ladon ki jaka ki babiang ki community toilets ki community sanitary latrines ki ban mi ya ka demand lani hakaba ki breu kin la ban pindot kam ngakan mawa gini ki snem ki bla deb hakapor bangadon hang te hamau kurwat ti hak ni jurakhe ka to world toilet day mo khat khandai tarik jong un 9 November ti ngalalong don bok hadu kata ban yo ban mi khmat nakaliam ko jong district ban let ban pediang ya kawai ka khusnam ka bakila ay ka district jong imen shwa Southwest Khasi Hills ka bar hakapor bangi rakhe ka world toilet day ban ai khusnam ya ki VWSC bat kishnong ki thau ki blala ban tre shitom bahana ka benta ka khot ka suba bat khamtam na ka benta ban chnai ki toilet pendon kam bahaya ki tingla let ngayo ban let sa Bombay bat ban pediang ya kani ka khusnam na u Akshay Kumar hi aktor mo piatip ha yu Akshay Kumar aktor paunam jula mudur dang red ban yo ban kendo yu aktor yu I ki movie di sham hang ni hang tai sau tanat hadu kata dia ka kabangakan mau ka jingkren ka jong u ka long ba haswa ba un long u ambassador jong ka Swachh Bharat mission ula ak hakawai ka film ngam te pilai em toilet ek prem katha ngam te kanungot ki belayo I dia kata ka film haka jing shisha ka dei ka true story kabaya thu shathang kumno kawai ka kanthei mo haka mainland India jongi kala ya tho but haka dustur jongki wai pat ki jet ben reu ki kanthei ki sa shayeng ulok om kum haka ka community jongi but ka ka smusi ka long ba haka dien ba ka kanthei kala le sa shayeng lok kalap ba haka yeng jong ulok don pan khana ti ko ong phile kum no kum ni ti ki ong yele chakhlaw man ka step e hi dang step dang dum ya let ya mi min sngi don kamru kumta ti hangta kasmu lengo pat kasmu dom namar kawan la kayeng kasem kabla nang bala start makaru kala yo ya kaching start katip pakum ka kenthei ka don ka hop long briu man briu le si kirang ba iki shinrang kasuk ban le chani shatai wat la mantaru le si la phia lingba ki surop ki lenti ki singkien jongi nga sayo I langi ya lenti mo di kirang ba kalong ka basuk hadu kata yaki kenthei khamtam yaki samla ki badang khelong mo kamlong ka ka basuk
bat kalong ke ke baleran ke dei hiru ban long kumta bat ru kam long ke ka pasngan la da ki kin thei kin hap ya da ki kat nus pak mitar ban wat ya ka caka ka pasngan ka bagi yo ban let shabar ban pendon kam ya ka toilet hang taru tip don ne em ka don ne em ka flush don ne em ki jaka thet kti bat ki we pi ki don kam ban burom ya ki kin don joko snong kam tam ha ka bedai bat ka chingle khun nia don ka bentalang baro nadu ka sarkar nadu ki office tre kam ki bapher kum jo ru ki borshnong ki village water and sanitation committee ki khon samla bat kham tam ki khna school ngasngo bakani ka behavioral change ni dei ban pin so thiet ha ka ching perkhat jong ki khon ki jongi nadu ka por ba ki tangrep I ba vivek ila ong ba la mlien ba hadin ba mit bu ya katuka rapper hapo kata what bread chani satai ngaru kan mau bahas school nadu menshwa ki sister ki juang what ju bread bu ba hapo kata ti hadu menta kata ka practice kadang donsa kadang ne sa bat nga ladangi hikai ki khna ngan ong ya phi kan long ke ka ba koridor hadu kata teng la phi kai ki rangba kam don chinmot na mam klet ni la bun kam ni la perkhat no da kumwei hinre ka jing hi kai ka bangi ai khna school ha ka por ba ki dang lung ha ka por ka bangi ong they are of an impressionable age ka por ki dang la ba ban kring ya ka jing hi kai ka ba biang kan ne kan sa bat ki shirta bat kin he kin san ban long kita ki briu ki ba bei phang ki ba shampang ki ba start bat kham tam ki ba e ya ka mei mariang ti sa si sien ngin kan ma bu blei ula ker khu hadu kata ya ka shlong ka thau ka ri khasi ka be ka jongi tong in tingka ya ka tong in ya trailang khnang bangin penne ya ka ni ka jing khoi ka jing suba ki lom ki wa bat ki wei ho ni don kam ya ka roi ka par ni don kam ya ka development hinre ni don kam ru ban kin mau ba ka shnong ka thau ka di ban long ka ba khoi ka ba suba ka ba jirngam bat ngin kyar na ka jing pindon kam pathar la ni ka overuse jong ki de ki bingi ong ki single use plastic ya ka ta nga thrai ki Swachh Bharat team kin sa batai bhaya phi phila yo ka training ka ba bun sien ki ba kat bala ngin pinduna no ya ki straw ki plastic straw bat ki ngin ong no ki bilor mentangi ong bet ai bet ki glat ai bet ki jok ka khamba ka tu ban ya ka ban ai ki mineral water bottles ki batang shudi shubret ma kin mau ki lightly ki ar ngi ong reduce reuse recycle pinduna ya ka jing pindon kam ki ne reuse pindon kam biang ki plastic like yo hadin balik thiet do phila ban sat biang that sngi pindon kam da ka jo ban le yu ban shim da ka bathamai na utu nong de do but recycling kamut bangi don kam ngin ong no ki core ki balong standard ki balong hi-fi hadu kata bangi don kam ban ra go hati ban recycle hen lai recycle la ne upscale la ne upcycle kamut ba talade hi ngala ban shna thamai kum ini jing shna khmat jonga bat ki wei pat bai ki tiar ki ba ki priyo ki kloi ban bread ngan pindon kam biang sasisien kan ya kalong kadak ka banga way beyond that. It's not just about cleaning our own house. It's about cleaning the entire surrounding. It's about cleaning the entire environment. Well, I must inform you, my dear friends, that when I talk about cleaning environment, environment has all the systems at place to clean itself within a limited amount of time. River has the mechanism of self-rejuvenation that has been also worked by various researchers worldwide. But why still we see pollutants and pollution in our streams, in our water bodies, in our surrounding? It's because that we the humans, we always consider ourselves the most intelligent species. We have crowned ourselves, rather, I would say. But when we talk about responsibility, we really need to learn a lot, right? We humans are entirely responsible for adding a complete set of new class of pollutants, several new classes of pollutants rather, into the system. Talked about single-use plastic pollution.
which is very much happening in the entire world, and I'm very much thankful to Government of India, who has taken collective initiative, and recently, just last month, kind of like modification including the ban on single-use plastic has been published in the Gazette of India, which will be coming into force right from next year, if I am not mistaken. And when I talk about even single-use plastic, well, we have to put it at the right place. We have to understand that. We have to put all the pollutants at the right place. We have the mechanism at place to recycle, to when we talk about resource from waste energy from the waste, we have mechanism at place. But segregation itself is a very tedious job. When we mix everything, when we throw things here and there, which I also find in several localities, then it becomes a real trouble for all those who are in the system, who are very much working day and night to make sure that the pollutants are taken care, to make sure that our city, our beautiful city and our beautiful state and our beautiful nation looks green and clean.